और Kapatisi TV. Phah University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Oh, okay. And I can play into my Shongthait. Ka Deputy Food Commissioner Jongka Food Safety Enforcement ka kong DBS Mukhem kamsyam la Shongthait hanrei ka yai biteng ban lej chakaleng ki benta Jongka Sorshilong ban pej baki trai dukan la ka dei ki dukan bam ne ka dukan de mar de mata baki dei ban le khoj ha ka ni ka jingya Jongka kaleng kanong ba Shillong kalala ban penkaladur ya ki babun ki yogihan bat ki dukan ha ka ba lala ban wanra ya ka jingle khoj bat ka jing Tnat ka baki paj baru kin sngohun mensim lada kilej bam lani lada kilej thiet jing thiet ha kani ka ganti ka bamenta ka kong Mukhem kala lej chikibenta Jongka jail road bat la yoi ba haba poi hangni kala Phah Kyrshut bat Phah penkhoj ha ki trai dukan ya ki dukan jongki ki bala sata da ki jabo bat ki bala isajmet ban pej bat kani ki jingle kam dei tang na ka benta ki paj ba hanrei kan longru ka jingkhoj na ka benta ki trai dukan hi ka Deputy Food Commissioner Jongka Food Safety Enforcement मतलब कि बंद करने का ये है और कौन सफा कर दिया अरे ये क्या है ये सब क्या है किसने सफा कर दिया देखो ये इसका जगह है ये देखो सब ये सफा करना है बिल्कुल ऐसा नहीं चलेगा